Ka video ka bala pelai thamai ka lapan ya ki bor plate ke US ki bala set yap ya ka we ka khna ka ba ki de ban let pelai im na ka jing sha ra bor ha ka jing ja ka bala ja ha ka lenti surok ba ha California. Ka Savannah Graciano ka sansnem karata kala sha set yap hadin ba we na ki he pulet ulakhot yaka bakan pet na kikti ukpa jongka ubala ra suloi bat ubala dep ban set yap yaka kmi jongka shisngi hashwa bat ra bor sayala ka jongka khon. Kani ka jingja kabala ja pa purthai kadai kabala ja ha ubnai nailor ar hajar arpu ar hadin baki bor pulit Hasan Bernardino Country ha ka thain mi ngi ka Los Angeles kilas dang man penlong ya ka jing be thong ya ka we ka kali balanya da ubriu ubala tip kerteng kum u Anthony Graciano harengkat ka Savannah ka basyong ha ka passenger seat. Hakidur video bala yoring lengba ka helicopter jong California highway ya ka bala pelaj pajba ha ka snit hoding. Bala la layo i ya ka we ka kali pick up truck balanya ada ukra sianu ka badang penhelstet ha surok ba ha ringkat ka jing therkuli persya ya ki pelit ki badang bethong. Kani ka jing bethong kalakut no hadin ba ukrasianu ulaya ya kalenti bomdei hadin ba ula syaker kut no haki kali pulit. Hakani ka video layo iya ka Savannah ka balayo ban hiar na kakali bad ya syajan uwe uhe pulit ya ubalayo sngaw ba ula peteng ban pertaya ka. Kibor pahara na po ka helicopter kila maham ba ka Savannah kadang don hapo laka jong kakali. Hadin ya ka jingyo sngaw biang ya ka sor ka baong kalami syabar na liang basyong ki passenger hadin layo i ya ka Savannah ka bapar hamadan kumbakat to kat ne second haswa bakan ya syajan ka kenhon badan ki he pulit. Henry kensan layo sngaw ya ka jing sawa sulai haka video balayo sngaw ro ya ka sor haka rodeo ka baong balay kumta. Kam hadin layo sngaw biang ya ka sor jong uhe pulit ubala khot ya ka ni ka khna bakan wan syajan hadin baka jinge ther kuli kala sawa kensan sngaw bha sange wat siat ya ka ulo ong yala ki jong ki khot udon hapo kali. Pilayo sngaw ba ula beteng ban khot ya ka bat kentu ya ki khot pulit jong u baki briu ki bami nakakali kadai ka ba syara bor. Henry kaladir tan. Hadin balapan bena bakani ka khna kala khlat no hapo ka hospital. Ya ukpa jong kani ka khna ro lapan bena ba ula khlat no ha ka tehi ka jaka. Bat layo ro ban kurup ya bun teli ki tiar siat bat ya ki jingdeng ya da kuli napo ka kali pick up. Kabalanya kenthop ro ya kespa teli ki kuli ong ka kubor pulit. Ya ka kerteng jong kite ki he pulit ki badan kti ha kate ka jingja ompat syam la pelaj pajba ba kani ka jingja kadang don hapreng ka jing tokit ha katenat California Department of Justice. Na kaliang uhe katenat tokit ka San Bernardino Sheriff Ushanan Dikos ulaong ha kasngi baar balala ha katenat jong u kamsyam la syaliang hadin jong kate ka jingja. Ka jing kermen ka jonga kalong bakani hi ka video kan ai ya kisaki satar ha kabayadai bat kate ka jingja kabalaja ha kate kasngi ula benrap.